Play PWPW, Play Supaya Peace in Command Faithful and True Channel. Masa sisin, saya kena kejing pulai kena kekot. Kalam perang yang kejing imbaru blade, Francis de Sales, wadai bishop, doktor yang kepalang, paru wadai ru koin. Paru ya lamengi ha kalenti kumno ban riu blade. Dia kena kesengi pulai nak kena kelenong keba kat pra jong kena kekot. Kebentak keba ar. Keba yok pediang ya kijing pensai jong blay ka kerteng jong kene kelenong kolong keba yok pediang ya kijing pensai jong blay dai kijing pensai ngis ngau thu ya kijing kring baro basyapo kijing ki kijing ksar kijing ngau thu ya kijing bakla balale bat kijing ngau si nakabanta kijing le bakla kijing yo isai bat kijing I basyapo Ublay ula ai yakine barok hangi. Da kejing bat kejing sumar kepa jung uyo lupa ya kejing terang jong kadonod jongi lembat kejing kerku jong Ule yakane ban kersiu yangi, ban penki yangi, ban kentu yangi, ban kring yangi, sya ki hok ki sot bakhuj, sya kejing bakenja beneng, sya kejing raikut babha. Kumban keren lengkot syakita barok kibayalam yangi syak kejing bahai jongi kabom cukut kane kalong kejing mut baik da kebatit ha kejing kang kumbangi sem ha kejing ruai kitab jing ruai long kepesan khot ar bat ban keren ha kadonot jong kakurim jong kitab Hosea long kebar khot khat sau ban kersiu yaka habakatia kitab jingruai san ar ban khot yangi bat ban wat yakaba yaka haba kamdon jingruai lenong ar khot sipo bat khat lai ban khot sngo bhai yaka ban bam yaka ngap jong bat ban khet so apple bat kisentiu nakakper jong kitab jingruai lenong pesan khot iwei palenong driu khot ar bat kumjuru ban ruai ban ailat ya kasur batiang jongka bahkan sawa hakiskor jong jing ruai long baar khot khat sao kenang ba ka jing pen bet jong ka jing kintiu kurim kan long ka biang pura ladon kam ya lai tili ki kam ke baya dei bat ka samla ka ba ubriu ukwa ban ya tho bat ka ningkong ya ubriu la terwa haka ka baar kas ngubha ya kajing terwa kabalai ka ai ya kajing menjur jongka ublei ule hakaju karukom haba ukwa banle kano ka kam isnei ke bakrau hangi lengba jongi bat lembat ngi ningkong uturwa ya ka hangi da kajing persat jong kabaar ngis ngubha bat kane kabalai ngi menjur ya ka Don lai teli ki mau kerdon ki bayalam syaka pop kajing pensyoy kajing sngotenat kajing menjur namar kata don lai teli ki mau kerdon ki bayalam syaka hok kesot kajing pensyoy ke balong mar kongpong bat kajing pensyoy kajing sultanat ya kajing pensyoy ke balong mar kongpong bat kajing sultanat ya kajing pensyoy kajing menjur ya kajing pensyoy ke balong mar kongpong ya kajing menjur ya kajing pensyoy kajing pensyoy kala banek barok si jing im jongi hendrai kane kan om penlong yangi kipa pen ngubha ya ublei ladang ngim yau kor ya kane mar kongpong kajing krau jing blei jong kan sa ngosi bat ngi kumba ulalong bat ki Israel uladon bat ki kumba ong la sau posnem nas kasam san kandai pusan khot sipau dak bakan tu yaki bakin kelak abamut Henry Kim tre ban skor ya udali leiru nakata kadau ulas smai persya yaki hakajing bitar jong bakin om yo bandrung syaka jaka syong thai jong sam kandai pusan khot khadwe hakajing sisya ubriu ubala yabit yaka samla la slemba unsa ngausi da sisya namar kane kajing le bat hadin kata kalakan taj ban pen
ba kamon ya ka jing kentu kurim ba ula terang dah ka pediang subha ya ki jing pensai kabu skem triang yangi hakalenti ben ai burom ya ublei lang bakane ngila sedang lupa ban pen subhai ya ubakrau jing blei wat langi la sengau tenat Henry kampadai ke jing menjur berpura ke jing pen kre yangi katuk ane nak kebentakane kalong kedak kesin babha pat ke ba mentoi ban sung tenat ban sengap ia ka ketin ublei ke balong kum ke jing pen syai ke banas sabar ha ke ju karukom kalong ke babha bat ke ba pen sung bha ya ublei ban sung tenat ia ki jing pen syai ki banas sapo kalong sapang kane ke jing su tenat baka kurim bakut ke kren haba ka ong ka do no jenga ka da ke jing kemen haba uba jenga ukren na kitab jing ruail nong san dekat ndriu kum taru ubriu ulas ngeu hun bat ka briu ka ba ule bat usngeu ba ulayo jing menjur haba yo ba kalas ngeu ba bat ki jing temu jong u Henry haka bakadu kalong ke jing menjur ke papan pura ya ka kam jong ka hok kasot ngiyok pediang ya ka jing pensai bat ki jing sutenat ya ka Henry hadin jong kata ngi kentat ban ai ya ka jing menjur jongi haublei ngilong namar kata ki bom sngongu hadu kata-kata bat ngi pen sngo si da sisa ya ka jing krau jing blei jong u da ka balek kumne ngipin ya ka jing nyau ben ba kham krau kane kalong ka ka bajia ya ukurim wat la ka sur jong ba jong ka kata ya ka do no jong ka da ki jing kemen ba khoi hare kam syam la pli ya ka jing khang na ka panta jong u ka ai da ki dau kai ba kan lat ya lati na ka panta kane uba udai hok ban bitar la no ya ka bat ula pet no kane ka jia kumju bat ubreu bala ya ka breu la slamba bat ubala yo ya ka jing menjur jongka henry hak bakadu ula syak kantai bat syak nyau ben unang yo dau syu ban ngosi bat ya ka ba ka jing terwa jong u kam syam la yo jing pidiang bat ka jing penslur to raikut ko filotia ban pidiang dakat onut baro ya ki jing pensai baro Poblei usngau bha ban pha sepi haba kiwan to pidiang subha yaki kum kinong raktin jong usim bakenca beneng bakwa bandon ke jing yadei kentiu kurim bat phi to syak skor ra ke jing jarjar yaki ni ke jing truwa to perkhat ya ke jing ke ba ai men sim yaki bat ke bari kendong yaki ni ke jing pensai bakhoi to pidiang yaki da ke jing menjur ke ba pura kaba bat ka bom jukla tetapi le yakane ublei ubom syem syakte syakum happy un bat scam yalade bala syakte da ka jing jong pi wat la kata shwa pa pin ai ya ka jing menjur jong pi ya ki jing pensai hakabaya dei bat ki kam ki balong ki pa kongsan ne ki pa kamper wat jing sneng barabor na unong petin lenti mensim jong pi kenang ba pin om syak syet syukor to ai ba un bisar sani bha rada ka jing pensai kalong ka ba sisa ne ka ba syukor kham tam lei namar unong syun haba uyo ya ubreu ubakloi lan ban menjur ya ki jing pensai khamwon sin upha ya ki jing pensai ki ba syukor kenang ban dubiyo ban thok Henry unomla ban le yakane hauta bokongu da jing singurit ya unong petin lenti mensim Sisin ba pila ai ka jing menjur jong pi ya ka jing pensai pire ban kit khia ting ban im singi yaka bad ban yo khet ya kiso jong ka kane kalong ka clear jong ka hok ka sot ba sisa ha ka jing sisa ban ai jing menjur ya ka jing pensai ha ka donot jong pi klem da im singi yaka kalong tik kumbatung ya uding sowan klem da trang ba un sei ya kiso ke ke bayarap kampalat ha ka bayadei bat kane kalong
ban im singi bha ya ka jing pen len men step ba ka jing pen len jong ka jing tip ya ka jing don jung blay ya ka ba ngalaba tai kham men shwa ha ka ban ta ka ba ar ka long ka ba shipo ba long ka ba khat ar ha ka ne ka rukom ngi pen kre ilade ban le ya ka ka ba ha da ka jing pen kre ka ba long om tang ka ba kelum hanrei ka ba ya deiru bat kita ki ba don kam kon men ko para ngi dep ya kan ka long ka ba khat pra in sa pule biang peteng biang kendiat kanang bangi dubla ban puson ya ke bangi pule bat ngi sngau but kumno une u doctor u bishop but u requoit jong ka balang u Francis de Sales bakoi u yalam berupetin lenti jakar kom jing im jing adai jongi bat u blay u balong u kurim jongi kat kum ka jing batai jong une u riu champang bat u riu start jing blay kenang ba mangi barok ngindu blong sisang ka kurim ke ba ai jing menjur bat da ka jing menjur ke ba yai ne ke ba kalaktin hadin habut kon men ke paraya sam yakini ki video kum kini ki ba ai jing pule na kini ki kot ki ba ya rap ke jing temu ban pule kum ne kolong ba pila ban chusap nang ta pin kamsuk pun kam ban plit ka kot kene ke jing temu jong ke jing wan ra jong ban yarap yakane ka ju pule yakane ka kot tu try un kur khuye pi we yen se kendu in se pule lang biang sa chi